Ngut ki dekhot na kaju kalong yeng kila du la kajong gajing im ha surok hadin bakakali bakishong balapen helstet kala Leit Tynrah ya katrok ka badang yale ban Phai khmat hapdeng ka surok ba ka ba omdei ban Phai khmat bat ka balong be ain bat kane kala ja ha surok ba Delhi Mumbai Expressway ha Rajasthan ha kasngi ublei balala ki pulit kila kurup batan syathanat ya katrok kat ba unongnya katrok ulap het krat hadin ka jingja balaja ja rengai ka jing petri bat ki pulit ki dangwat ye u ban yo kem ka ko ringdun ne ka CCTV ka bala pendaj ha ka surok ba balami ka jingja ka ba pen I ba ka trok kala yale ban Phai khmat hapreng ka surok ba ka bom dei ban Phai satya bat ban Phai khmat ha ka ba ka kali ba syong ki syamlanat ka ba yaj bat helstet kala Leit Tynrah syakrum ka trok ka badang khang lenti ban Phai khmat kani kala ja hajan ka jingking jong ka wa banas hasawar madhupur district jong ka jilla Rajasthan ha ka ba ki dekhot ka longying ki basyong da ka kalirit ki dangmi nasikha district banle shatri netra ganesh temple haran thambur kilanot hakani ka jingja ki de ki bala itho kum umane sharma ka kurim jong u ka anita sharma Sate Sharma Punam bat ka Medan jong u Santosh bat uparlok jong u Khailas. Arngut ki hebrid umanan bat Dipali kila mensau jurba. Menteri rangba ka jela u Bahajan Lal Sharma bat ka sembut menteri rangba ka Divya Kumari kila pha ya ka kerwa sngolem bat terwa ka jingyarap sngolem na ka benta ka jingja bas ngusi jongki. Menteri rangba ula betha ya ki pulit katanat bakin simkha bat wad benia halor kani ka jingja.